Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Kynnoh Trip National Awakening Movement kelapan rem ya ka jinglet Khynra ki Pulit ya ka Ophis ka KSU ha shiteng senya. Bat ong ba kani ka Rukom le ka de ka jinglet kem ya ki Lehnoh. Haba kren chi kinong thok khobor working president ka Khnam uba Thomas Pasa ulo ong ba ka seng ka panram jur ya ka jing thombor ka sarkar. Ling ba ki Pulit ya ka Ophis ka KSU ha ka jinglet Khynra. Bat ong bakani kam de ka jingja ka badang thamai. Henry ka bala jija na ka por sa kapor ya ka jing pendon kam bakla ya ka bor sa kipat ba. Shu ulo ong bakrukom le jengki Pulit henne ka shiteng senya ka long ka ba omla shu ban pediang. Ula kado bakalong kum balet kem ya ki Lehnoh. Om don shu ka jing perkhat bakade ka than ka baron bun ki ying. Bat basa ru ki khlong khna ki samla ki rangba ki temmen ki bala de ru ka por ban thia. Ula ong sing halor tu ka jingjia ka bajia menen ka sni ha ka jinglek thombor jongki Pulit Meghalaya hang thia po jiao pedeng ha ka jinglek Khynra ka jongki ka Ophis jongki issue na ka leng ka jongi ngi penpau ya ka jing perem ka jongi ya kini jinglek jongki Pulit bat kane kumban chu pen kemau kam te ye ka sin madongkop la bun camp ba kala don kata ka excessive use of force na ka leng jongki Pulit Lafi ong ketuka jingjia iba cie ke pemulai ru. Daka inquiry report, judicial inquiry kala kroja krai baka don ka excessive use of force nak lian joki Pulit. Lafi kama ketuka jingjia ki jong kasang hitur ang tiha po DC Ophis. Ki Pulit ki kuang bom buat haka dukan syah. Badan kilong kumi ba armad ru. Dekani kam de isu ka sin ka penungkong ki ba niyo i bahkan ni kajilam jong ni sarkar bamenta kila pendon kam bakla ya ka bor jong ki Pulit nganung kono than ni Pulit ho ki yo ya kata ka jing betha ka jong ki na ki bor sarkar hi ka daw ka jing kono hi ka bakam klaim ka lebi sipo ka MD government hakini ki artem ki bakila sinchar MD 1 badim tu ngira sakhi ya si bon na kata ka daw ni sto dei ba kum ka seng ba kam long bangin chusngap yakini ki jingle jong ka sarkar ka jing penunggang bakla juga sarkar ki bor jong Pulit marla dang isu ngam kan long kum ka jing ai mensim ban ban ki bakin le isu kum de menen ka sni kum ba na kaliang ka jong ki Pulit ki intelligence jong Pulit ki tik ba ka tu ka jaka ka ba kidan ka Ophis jong ki isu ka de ka densely populated residential area ki yeng ki rong ki mar khap be ba ka por ka ba ki le le si ka de ka por ki khulung ki khna long kum ki temen ki kharo ki ba pang ka bistam ki la don ban thia baka jinglek pen bethei tu kitir gas ha tu kapor kalau logical yang ban ong ba karapan kendit ya sibur don bok ba ta khlam don kuno casualty ada kitu ki jingja bonsin ki wanra ya casualty dan ka jing mensau ya ki pai ba da ka jing kendit tu teng tang da ka jing kendit tu ban kembang ilai lomba kilat media patai khubor lomba ki media ki footage ka jing kran ki pramarjen terte ki tear gas ki la kabang wala ki plau ying jo ki briru tarang ni defer na katu jingkran jong DC man sni bo ong ba ki le thik ka Ophis jong KSU nomar ki jingja ki bang ila pa bra lomba ki sakhi pada kapani shaik dar bala kawang ki tear gas hak ki plau ying jo ki paramarjen marpa ki bolong ki ban wanra pada ka jingma ya ka jingim jo ki briru basa marjen kai be bat ka por ka baki choose ban le ru lat ni so phlaba khadar baje midnight min ka por badum ngam tip ka ai ka pelong ki Pulit baki dumla ban le yakini ki jan le kem le Khynra ka por ka ba sribat ka tu ka jingle menen ka sni hi ka de ka Rukom le kem ki le no ki kam de ban le kem ki no yalam seng balang ki le si ka Pulit ki Pulit ki la sim de ka sarkar ka sim bakini ki dong ram seng balang ki ki Lehnoh bat ya kani na kaleng ka jong sengi perem marba kamlong yang i bangin chus ngabjar bat ngimla ban klem dak kren ru alor kini ki isu ki ba na kaleng jong kaseng galara kimde ki isu ki baret ki baria ki isu ki badon kamba bangin kren kajing yo jubor kini ka Shri Simen ban ya clearance bakin yo ya favorism na public hearing ka de ka jing ya plan pa ba ka sarkar MD harangkat jong ka Meghalaya Pollution Control Board
ba kila making itu tu kam dei suka pobi ba kini borok kan ki ba kila dei ta ki sandali ki mat jingdawa jongga sengki issue kini ki mat ki ba borok ki kwa ban penurlong mat ka kini ki jing thombor pada jong Pulit ni nagaleng ka jongi ki syamba ka deka anti democratic governance jongga government hoi kitu ki jing jaba sha linti sikhe ki bang ilai i ka jing wan rai itu ki jing mensau igro pajba i kali haja ki jing rally ha ka jing sisa ka ki Pulit ka dei bantuet wat itu ki breu ki bale i kitu jaikam lek bantuet ya kitu ki breu i bale i jaikam ya ka bang iru i penran henai ban ong pada menmit menia hilik pada ban thambor pada kum ki le no pada hak snong ka thau jong babun ba ki ba ya sa ki kalong kamlong civilized kamlong ka bai hap ka jing sa pai ba pi na kaleng ka jungi la bonsin haba ngidon ki jing ya pahara na kaleng jing pot Pulit ngi itang ki jangyong ki batam ki breu ba penima ya ki pajba ki ba ya ibayang ka nimple liklet kim ju ngim ju yo ihi bakin dang ki nimple haba ki Pulit ki jongi ki le ya kumuni ki jaikam handai ka Rukom hi ka dei ba kan nimple dei ban long basai namar la ki breu ki ba wan hakatu ka nin syukran do basai lada kini ki breu ki ba wan men da po jiao padeng hatung ila pa na wadan ki kim dei ki Pulit yo dei dan na padeng ga jongi kim dei ki Pulit ki suwan ang to pi kini ki jing jia ki ba jia menen ka penlong ingi bangin ngin ngai ya ka jing ong ba teng ki Pulit ki dei ki gangster in uniform ki ba train no ka sorkar pi kini ki jing jia ki penlong yang ngi ba ngin ngai ya kita ki quotation ki ba ngi osnyo te ni prem ba ka dan kalenti jongaan ba ka police department ka di bansin hendak ngi ya kani ngi kedawru ya ka failure juga state government ko bangitip ba ka Meghalaya Police Act R1000 shipho lamba ka section ko banyo pulai ka pelong mandatory ya state government bantau ya ka Police Accountability Commission keban chair de ki retired but nadu R1000 shipho claim tho hadin ka tu ka jingjia ka jong ka jing kawang bom petrol bom jong ki Pulit hapot dukan sha hang te mar pasya ka state bank main branch hadin ka tu ngila tho ngila penpau ba balai ka state government kam notify ya ka Police Accountability Commission ka bala yo bor na ka Meghalaya Police Act R1000 shipho dalam baka section ka banyo pulai handai mentang irang iho arja penreu baka Meghalaya ka ada constitute di commission mana kalian ka jongi pe dui option ni bangin di le singila ban file ya ki complaint sa kene ka Police Accountability Commission nang baka due investigation na kalian ka commission pada kala pensin pada